Kani gadega Pati CCTV. St. Joseph Higher Secondary School, Shibenta ban penpawi kasap kapong, jong ki kena ki populi kani ka school. Ki bala penpawi yala ki jong ki sab, barka jing shampang jong ki ling ba ka subject SUPW. Hakani ka tayo, kala pelong ya ka jing pen ina mi ki tiar kitar, ki bala shnar ki kena, ka bala pelong haki kendai singi lenter, kata na du ka arfly trik nailor bat pengkot no ka saw trik mentau risau. Ya kani ka jing pen ina la play da ka teacher in charge jong kan school kong deacon dia berkitiar kibla pen ina makani ka sitayo sitang kidai balasna bat penbet penbiang di kena ki populi na do class 5 hado class 10. Penlong ya kan ka exhibition jong ga CE and SUPW kabalong ban pensluri ki kena kumno ban pen I ka sap ka phong ka bagi don hapo jong ki tang ban shu kre ya ka kon ro ki kena ki long boring te ki don kam ban le ki ne ki wei pat ki kam ki balong ban pen I ban ra kita ki skills ki badon hapo jong ki kumno pa ki la ban pen mi ya ki ne ki jing internet hadu kat ne tang da ka pendon kam da ki waste matter te kan ne ka dei ka exhibition bang ikwa ban pen sluri ki khna jongi bagi pen I la ki jong ki sap ki phong ki bagi don ban ngi yo I hang ne tang da ka pe ki ne ki waste matter ka bagi khna na do class 5 class 6 sa do class 10 kumno bagi pen long ki ne ki stall so beautiful ka dei ka jing pen I jong ki ka sap la jong mat kumno ba wat haga por ba kidang le school ru kila ban le sibon ki egi te ndah ba kila thaj ban khrep kon kila ban le ki ni ki kam ndet khan soj kumno ban pen fresh ka jab beng la jong khnang ba kin la ban combine pa de kan ni ka skill jong ki ha ka jing khrep kon te ngi tip ba ka education ka dei all round development te ngi pen sluri khna ha ki sport ki games ngi pen sluri khna ha ka ni ki kam ki bagi dei ban pen I ka sap ko phong creative expression ka bami na ki hi man la ka sngi ha baki le ki ni ki kam Kani gadega Pati CCTV.